Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Bah Sherborlang Mawlong, uba dei u MDC ka HSPDP na Sohiong Nongspung Constituency, ryngkat bad u Bah Samlin Malngiang, uba long u MLA jong ka Sohiong Constituency, uba bat ruh kum u Myntri jong ka tnat PHE ha ka sorkar jylla, ki la pyllait paidbah ïa ka kali kit nongpang ne ka ambulance, ha ka jingïalang kaba la long ha ka 30 tarik u Jymmang 2019, ha ka shnong Mawmaram, East Khasi Hills District. U Bah Sherborlang haba kren shuwa ban pyllait ïa kane ka kali kit nongpang, u la ïathuh ba ha kine ki lai bnai ba u la long kum u MDC, ki la don kumba 200 ngut eiei ki briew hapoh ka constituency kiba la khlad noh. Bad ong shuh shuh ba don kiba la shu khlad noh tang namar ka jingbym don ka ambulance kaban pynkit ïa ki sha ki jaka ai jingsumar ha ka por ba ki donkam kyrkieh. Ha kane kajuh sngi u Bah Samlin Malngiang u la plie ruh ïa ka kynroh kaba la ker ïa ka skul Mawmaram Government LP School, kaba dei kaba u la mang da ka skim ha ka por ba u dang long kum u MDC. Ha kane ka sngi la sakhi lang da ki longkmie ki longkpa bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawmaram. Ynda nga long kum u MDC, nga ïakynduh shibun ki jingeh. Ki bun ki nongshong shnong kiba ud u nam ïa nga khamtam ïa ka pang ka shitom. Nga peit ba dang sa mar syn long kum minister bad bym dam la pyndep ka PHC sha Wailyngkot, ka la kham suk ka area shatei. Kiba bun ki wan ud u nam ïa nga, teng teng ki phone ïa u MLA kim ïoh, ki phone ïa nga khamtam ha ka ïap ha ka im. Ha kine ki bnai ba la dep, dang long tang lai bnai duna nga shimti kum u MDC, nga la buh jingkheiñ u nongïap la poi 200 tam. Mynnin ka sngi saw jaka ïap briew, mynta ka sngi la ïoh jingtip la don ïap briew lai jaka. Sohiong ar jaka, bad Rangshken jaka. Kata tang iba ïap. Kham bad kaba kham sngewsih ka long ba ïap hospital kumne kumtei, ki donkam kyrkieh ka ambulance. Bad ka pang shitom ba kham jur. Ki phone ïa nga bad nga kum uwei na ki samla rangbah ba ngam ju lah ban peit. Nga kwah ban ïarap, ki donkam jingïarap. Ka kham kordor, 10 tyngka por ba thngan ban ïa 1 lak por ba hok. Kane kali kan shakri ïa ka shnong Mawmaram, ïa ka constituency baroh kawei, kan shakri lang ïa u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Haba nga ïohi kane ka skul ka jong phi, ngi la ong, ba nga la ïohi shapoh Kylleng ka la kham bha, Sohphoh ka la kham bha, ka shnong Mawmaram ka kmie, nga ïohi ka dang long tang ine i dim. Ym lei lei. Mar barabor hi ka kmie ka ju pyrkhat shuwa ïa ki khun ban pynbit pynbiang. Te mynta ka la dei sa ka pali jong kane ka skul, kaba dei ka shnong kmie jong kine ki lai tylli ki shnong, ba ngin ïoh ïa ka building skul kaba bha. Bad ha kane ka por nga sa pynpaw ïa phi, nga la shong lang bad MDC. Nga ong leh kumno ba hem. Shuwa ba phin ïaid sha kiwei ki shnong ba phin leh kaei kaei, buh ïa ka matti kaba pynsah nam ïa ka shnong lade. Nga ong buh ïa kane ka building school hangne, la kumno kumno 12 14 lak. Ba ngin ïoh kumba 6 ïoh kamra, khnang ba phin sa suk ka mynsiem ba phi ïoh ban leh bha ïa kane ka shnong ka jong phi. Te kumta ha kane ka por ngi kwah ban streamline, ban pyni kaei kaba nga u MLA bad u MDC ngi dei ban sngewthuh jingmut, kaei kaba dei ban leh u MDC bad kaei kaba ngan leh nga u MLA. Kaei kaba la buh u MDC ngin pynkot na ma nga u MLA sha kiwei pat. Ïa kaei kaba buh u MDC ngan pynkot nga u MLA. Kaei kaba pynkot ma nga u MLA un buh na u MDC da ka MDC scheme. Te kata ka jingïatreilang ka mut ngin trei minot thok ha kane ka 5 snem. Ngin sa ïohi shibun ki jingkylla kan wan ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, kaei ka jingangnud ka jong phi, kaei ka jingkwah ka jong phi, baroh phi donkam ïa ka jingkylla. Baroh ngi donkam ban kiew ha ki shnong ki thaw, ngi donkam ban kiew ha ki ïing ki sem, ngi donkam ban kiew ka kamai ka kajih. Ka mut ngi lah ban pynurlong ïa kane tang kawei. Bad kata ka long ba ngin ïatreilang. Lyngba ka jingïatreilang ka mut ngi lah ban pynurlong ba kane ka shnong ka thaw ka jong ngi bad ka constituency bad ka ri bad ka jaitbynriew, ka jylla bad ka ri India kan kiew shaphrang lyngba ka jingïatreilang. To ngin ïoh ban plie noh ïa ka jingker kaba ngi la mang na ka skim MDC ka snem 2016. Te mynta ngi la ïoh ban plie ïa ka jingtrei ka jong ngi. Te mynta ngin plie syndon ïa kane ka fencing jong kane ka skul Mawmaram. Ap Sohphoh Burton, khadduh Mawmaram fencing ba ju por ngi khap ribbon sdang ban ngin ïa pyllait paidbah na tang ring ambulance kan shakri ïa ka paidbah jong Nongspung Sohiong constituency bad ïa paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep.